Lalong ready lepas naduk lah syai lalong ready dengan 4 ban ong kan mut ki ban poi ten rei namar ba komo pi don ar benta ki don ki ba biolat ban ong ban wan hi da ka kali la jong ten rei ki ba bun lu ki ba ong bang ngila tikina ngin yo hi da kali la jong te ya kita komo pi ngila ready lepas naduk lah syai kasni hakon ko por bikiwan kamot ka tim jo ki doktor ka don ki volunteers jo ka health volunteers ka don na kalian ki magistrate ro ka don ha ki tu ki jaka ki ngebu borok sau teli ki jaka bakin rum kini ki bapli ki kon samla jongi lani ki tuki brio ki ba trei lani ki basa shabar jongka jela ka jongi tamba ki badon apo ka north eastern states maximum na sam tinang tab na boro ai ki neutli ki wei patru neutli ki wei pat ki jela ki don te komo pi ya ka numbers ka exact numbers ngam don menta namar ba ya kanika registration dak sukut menta kasni the registration jo gitu kakut menta kasni te komo pi ngam la ban update menta kat no exactly ki balar the register bangi tamolong umduna ya ka araja praspangut umduna ya ka araja praspangut katuka order nglayo naka ministry but ya kani ru ngi labu aka portal jong kini ki bapo north eastern states but haka joko pori ki beshabar jongka north eastern states so ngila bu biang haka portal nomor ba yo ki sutu bakla kabala bandung banmi we kani kolong bala de kilawan kan bampor ya ki bakin lej pai biang ngin namla ban ong kala ban long mentau snen kala ban long benai september lan kala long october november ka song kat kum constitution te tang ba ki long ban ki dei ban long ready ba ande ki wan pai kalej pai kloi kan nam arais te kata ki hab ban sutu ba yo ki ong ngin suan pej bayeng basen ngin lej no tang hadin artayo lai tayo kata kan ngalong mar kum mo pi kham tam e ki tu ki ban wan ne ki hotspot zone la ne ki red zone kham tam ki ban wan ne ki red zone ko mo pi ka protocol ka kham lo strict ba na ka menta joki an ne ki poi shala ka jok ka yin ka sen joki ha po ka jela joki dau bangi bale bangi pia artli ka arface ka benukong kolong bangi kwa swa ban warra ikini ki bajan ka bot apo north eastern states balai ngile kam ta damar north eastern state ilai i bahai ba ki babun ki jela kani ka covid 19 kam dabun than ka kes kambun te kalong hi kumangi haka apo ka jela mila nagadau ngi concentrate swa ban warra ikini te habangi warra pada ikini ru ngimla ban chu instinct be ban ong ba philong free naka no new khnyang jingpang de nagadau ngila de ai ka tu ka standard operating procedures ka protocols ha ka baki haban maintain kumong pi ki ba chnong kendong la don ki ba let's say ki ba ke bapli ki ba kayeng ka barit ki don nyungut prangut ha ka wi kayen ni la rai ba yak itu ngin karantin lang brokot kamu lagi don nyungut prangut ayeng kam lele kini sok ya yi tamba ngin karantin ki brok ka wi kayen lagi don nyungut prangut ni chungut kam lele sok lang tamba khat sau sgi ngi karantin ya to ka family brokawi but ya ka bam kadi kan sapen biang ka sarkar on daily basis nak ka benta ka khat sau sgi ka challenge sengi kalau ngomne wat lan ngila don ni kan ka apro don ki segi kinok kendong jengi ka internet ka don kum kata ngin la ban ong bangin la ban tres katu kala ban kia hasor le se ko maslong hajuai hatura hakaba don kan ka badon ka internet kamut kala ban long te enrei nge kren yakine ki ba mla bandon tani namar kitu ki bomdon ka bomot bat ka phun jo ki ru nga thai ka phun kim dot te pi nagara ka daw ko mo pi kan long hi equal ka jing ka responsibility ka long be equal la pi ong sonong kondong ne hasor ne ka e ka ba mentai ngin pentik na ba kinu ki ba ngai ngile ya ka garanti ka home quarantine kan no ko ko ngile kan dak tikna ba ba kimbit banmi namar menta ka tim jongi kala klan ngila thau ka tim ka ba klan dedicated team ha ka ba ki doktor ki health volunteers ki don ki maki ke malai ki ban lek monitor man kasni ha ka yen ka sem joki la de pi ong senong kondong ne la de pi ong sasor ngila don ke dengan tim ka ba klan ko mo pi tang hang ne po is ka sales kan shutu pai pi ha kan de ki slong accumulation sau po pratli ka tim ni don haga baka DC kala thau ikina ka team bat kine ki team ke kipia lai jongi locality lai jongi sun haga bakin monitor yakine ye bala eka home